Mentah lo job ngalipan boycott school kuno tip top. Beli sibu ni pi baro ki perlok jonga ki baju stu tenat ban pet ye kena video ni ke channel ke jonga te hak ni ke video ke pementanga kwa ban keren lor ke pang ba kini ki kintin ki bangayok sngo ha kini kendat sngi kata kalong ba ki don ki boong ba namar bo ula job uni UMDC jong ke Voice of the People Party kade yengi bangili panjing harap no kata ka jirap kalong ni ngayok sngo boong ba ngini pan namar menta la jan long school la benong no mental la jan long school tinggi pan boycott di pan baisla di pan bay uniform no na uni UMDC te kata ke ke bangayok sngo te ka penong yang bangan perkat ba kata ke bomba kata ke bomba ke bang kwa ban keran kalong ba kum ki pat ba ngi de ban sngoto tang namar ba u candidate jong pi ula job ula long MDC la ne ula long MLA ha ngilit pan jingarap no deki eki bom syong nia kata kalau mau bakala ngilit pan bay dawai lipan boycott lipan baisla lipan bay uniform lipan kijing don kam ki balong personal haying asam kam song ya habi ira deki eki bang kwa ban keran ngan pensyai ni ke hagen ke pang hagen ke por bom ta kalong ba ka UMDC le ne UMLA kinong mikmat la kalong UMP ru ka kamram ka jong kam day na bantaban pet ya ka personal needs ke jong pi boon ai bay dawai boon ai bay cow boon ai bay lenti haba pilit jeseng ne boon le kanu ka babha na ka banta ka jington kam ka bashimat ke jong pi hoot sa ba shu ai jingrap na ka liang ka jong ushu ai sngosen nam ta jong no kata ka ya ka jong henry ba pi pendit pan na kinong mi khmat ya kita ki benta kata kalau ngebomba kata kalau ngebom yahap ke bom syong ni ha ira hi ka duties jong kinong ikmat la kalau meli MDC MP ka duties jong ni kalau om ban pet ya ka personal needs ke jongi ke jonga bu jong pi henry ka duty jong kini kalau ba ban pen ya ka issue nam ta ka jela bat ka constituency ke jongki kam dei rengi bangini kita iki personal iki jinon kam ki bashimat ki jongi henry ni de ban sngotu ba si sini bang legit iki nomi khmat ka debet yaki ka kamram ki jongi ka debet ba ki haban pet yaki issue jong ka state ba dia ka issue jong ka constituency kam de ban kita ka personal hoot ngala ban ong no ba kidon kilong yin ki bamat ki jing ki bamat ki jing jar ka syong hau tau nong mi khmat ka de u bo nyarap lene bo unom yarap ka syong u babu ni ki yarap habaki ki don ki long yin ki long sam ki bamat ki jing ki bamat ki kham tam ha ka yap kini ki nong mi khmat ki jong ki let ban ya sngolam ki let ban I donation kata ka ya la ka jong henry ban ong hi manga ban mapi haying jong ki ngin len ban pan ni jing don kam haying sam kata ka long bom sngotanan lai no tang ki ying april habuan kini kemud kila sngotu hi ban ai lagi jingarap ki jongki te kata ka bang kwa ban pensyai kolong ba la kumki kon jongka rikasi ba janti hai borwe wat angin don ni ke jumut la dangi don ni ke jumut kemud ngimpat de kita ki ngimpat de kita ki bri bla syai ngimpat de kita ki bri bla syai namar ble ngidang dang longom ngidang lero ngidang penro ila de teng le ran pan ban ya keren ya kata teng ngidang nginut te ban dawa nginut ban diman bangidan kam kumni bat kumtai kumbang ongi pimne yi jingdan kam personal needs ki jongi yi jingdan kam ki bashimat ki jongi haying sam kata kalong ka bom smotanat henrik ka ba PPD ban syai kum ki nong shong snong jong ka jalai magale berkoi namar ka state ki jongi ka state ka ba syai do kata ta tengi di ban smutu ba ka duties jong ki nong mi khmat ke jongi ka deben ban pen ya ka issue jong ka state jong ka jala bar kum juru ya ka issue
jong ka constituency jo way po way unong ikman uba represent nagato ka constituency tanggi ni giden ni bakandian nga kwa ban penkun bangi nga ngari ban syai pipi de ban syai bat kum taken ka kapateng jongi kan long ka ba itunan kapateng jongi ka long ba syai nang ne sekman hadu ka banwan lanu lanuru kan yat bet kan yat nanti kublai shibun second depan